Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai yepi baro kini kilong ki khubor mata kasni. Ka henyo trap youth council mata kasni ka khatsau tarik ujeliu 8,000 pusau. Kalalet ban IT ya ka shithi ajingmut sya ka expert committee on the state reservation policy belathong da ka sarkar jela. Ya ka jing ajingmut layalam da u president HYC uba Roy Kupar Senram banwan rakno da ka combined reservation ka banlong khandai falai person na ka shispa kandai na banta ki riulum schedule tribe klam da phya la kalong ya gi jaj ban riu khasi jantia bat karo. U president jong ka sing uba Roy Kupar Senram uba de u president barang ba jong ka sing HYC ulong banang kaliang ka HYC kalawan ra hadu khat artli ki mat ban ajingmut uba Senram mulakan turu ya ka expert committee maka dei ban pha ya ka jingmut sya ka sarkar makam dei ban shu penlong sa ya ka reservation policy kom ka resolution jong ka sarkar hanrei ka dei ban wanra dakaan banyo banyatai hapo ka yeng darbar thawan khnang makani ka reservation policy bamanta kanlong ka baklan bor ulong kumang yo I manta ka reservation policy ka phya ya ki shul tribe ha ki lai banta kata ka khasi jantia bat garo bat ki wave ki tribe kalong kom ba phya ya ki riulum ha ki babun benta bat ula karpat bikidei ban up ya karai jong ka supreme court ha ka bala ban pinmino ya karai ha kanu kapor uba senram ula ongru ba ha ka baidei bat ka district level post ngelayo I ba kom makalong menta ba ka district level post ka combined reservation ka dei bandai prapo persen ya ki khasi jantia hapo ka khasi jantia hills bat prapo persen na ka benta ki garo hapo ka garo hills ula ongru balada ka supreme court ka ong bangimla ban phya ya ki tribal committee ha ga jala bat ka jingthmu jong ka HYC kalong ba khandai falai persen ka dei bandon ka combined reservation ka banlong R% na ka banta ki we ki ST bat san persen kandai na ka banta ki unreserved category uba senra mula ongru ba habangi pet ya ka reservation policy ba menta ha ka bai dei bat ka jingthung kam ha ki post ki bomlong permanent ka sarkar ka ong ba ka reservation policy kamla bantrai kam hanrei na kaliang jong ka sing hito kasngeu ba lada don kinu ki ba ka sarkar ka bantrai kwa palat ya ka lai post ngi shaneng na kaliang jong ka sing kadawa ba ka reservation policy ka dei bantrai kam aided institution that if you play ki public undertakings ki company ki fair jong sarkar nata ki school ki ba sarkar ka yara keleng ka ya kata ka reservation dai ban penne be Nrei kadai pat banlong lada ku mga ong menne lada kawan ka combined reservation kadai banwan be khandai fulai persen ye ki schedule tribe jong pajala rajong ni R% ye ki SC bat kum ju san persen ye ki unreserved category ka bakhandai na kajing ai jingbut jong kaseng ka baidei baka reservation policy ka kajing sya kay khatar kalong ba lada fipet ya ka reservation policy kum ba kalong manta kadai tang ka resolution kampat dei kaan kajing ajingmut kajong iya ka expert committee kalong ba ka expert committee kadai ban recommend sa sarkar bakam dei ban shu pelong sa tang kata resolution jo ka sarkar de lada ka kwa banwanra ya ka policy ka batmai lane kata ka job reservation policy kadai banwanra da kaan kaumut ba ya kata kaan li banwanra apo ing dor ba thawan bat ai ba ka ing dor ba thawan ka kren kan ya pli jengmut bat kan pas da kaan knam bakan kam klan nama kum ba kalong mentahi kadang datang ka resolution lane kata ka office office memorandum jong ka department lane jong ka sarkar kam klan kum ba kalong kaan kata ka de way na kijingwa jongi ya ka ni expert committee bakan le but kani kawai ka ba khandai ka jing ajingbut jong ka seng kalong ba kami hap ajing sya ba ka reservation policy ndri ka bangi yo I kalong ba kani reservation policy ka jongi kala shukhle jakhtung sa pala job reservation ya ki kamru da kani ka reservation late type admission ha ki school la ni ki jakaban puli kam tambe ki higher study su pendon kamin da kani ka job reservation te artli jing ajingbut ki bangi la ya ka sarkar kalong ba hakabaidei ba ki pools nong hikai namar kuma kalong menta ki bun ba ki school de ki hajar tuli school ki ba sarkar kalong trial di kapanyat daladi kita ki government institutions ndre ki donru ki school ki ba sarkar kaya rap ki deficit ki ad hoc ki government aided tinging ngo ba ki don ki wi jela jong ka negeri ke jong ni la da fipet ya ka Andhra Pradesh ka wanra da ka an ba kandon na ka jong ka teacher cadre berarti amut ka cadre jong ki noi kai
Tengi rungi kwa ba sorkar jala ka jongi. Mdei ban pendon kam da kani ka job reservation policy jong ka jala re ka dei ban wanra da ka an ka balong betik nang bentak kam thung no ikai. Ba la da wanra ya kani ka an kumangi laong mene kendai pulai persen ka di bandai ka combined reservation jong ki ST, 8% jong ki SC, bat kumju 100% jong ki unreserved. Bat hakabaya deiru bat ka jing admission haki school haki colleges berkunjung kamtam ya ki balik puli shabar jang jala hapok ke government kota ngi iba ka sarkar jala ka pendon kambit da kani ka job reservation policy ndai hai ru ka job reservation policy ka klaim keren ban ong ba ban yo admission dan balik puli ya ki jing puli ki ba fair ki lain ba fair on pentri kam da ka job reservation policy tengi ngi so ba ngin ajing mut ya ka expert committee ba ka dai ban ong ya ka sarkar ban ajing ko ya ka sarkar bala dei ban wanra no dakaan ka belong separate ka belong da ka weipat khnang ba ya kata kaan on la ban wanra apo assembly bat ya ka reservation ya kitu ki khna ki belit pulit shabar khamtam ya da ki government kota ka reservation ku mangi ong hi ka jing ajing mut ka jongi ka dei ban dei khnai pulai persen ka combined reservation nam ta ki ST 8% nam ta ki SC bat 100% na ka benta ki unreserved category. Bat ka bakhadu ka jing ajing mut ka jongi ka long ba kani ka reservation ku bakalong menta ka pelilin tiru ya ki ST kam tam ya ki bedai na ka wi ka jala banwan shim ya ka reservation jong ki ST bedan ha kani ka jala ka jongi tengi ngeso banda ni ajing mut ya ka expert committee ba ya kata kendon ka basya yu ST na ka wi ka jala ku bakalong menta ki snam ki belawan la de pipet reservation policy ka ong ba mo ki garu ki basa ha ki wei ki jala ki betip ka culture la ne kriti dustur jong garu na kani ki jala ka jongi la ki perlok garu ki jongi na pok garu hin skim la ban thep la ni kim long qualify la sha yu bri na baru ba unwan ban thep la ne ban yo ya ka post jong tu perlok garu jongi ki bede na pok garu hils tingi smo ba kani ka condition la ne ka provision kam dei bandan ka reservation policy mo thamai ba na ta kadang gi ong ba ya kani ka basya ya ki bri ki bana bar ki ST wat lalong khasiru ladau khasi jongi ude ST ubashong chapo Assam ubashong chapo Manipur umla banwan claim ban yo ya hok jong khasi lanu ST ubade na kani ka jala jongi tingin so bakum kala kendon undai bandon hak reservation policy kita kiri gijing ajing mut jong seng kita atli gijing ajing mut jong seng hak expert committee hak resmi mereka ya